Kinhun seng bhalang ka Riboy District ne ka sining kong kila penlong ya ka jing ya khi dak ba ya shong kalan mengor hakmat ka indoor stadium umling kadat ban pinbor ya ka office u deputy commissioner bakan pinbenano ya ka result tungkam jong ka district selection committee bala penilai exam nadu u arja arpuai arja arpuar kini giseng bhalang ki bala penlong jing ya khi kidai ka Riboy People's Council bat ka MPSO Riboy District bala kershan ru ya ka de kiwai pat giseng bhalang bakan thup ya ka CORP HANM kasenjuk kiseng samlash nong ringkat kinong yalam ka Riboy dorbar bat kiwai kani ga jinga shong klan mengor kelas dang nadu kapor khatwe beji men step hadu kapor lai beji janmiet Presiden ka RBPC samla Jason Lennox nongrum ulo ang makum kaseng baro shikata kalaya da kalenti ka bajai lingba ka miet jinga kren badminta ka singiru kum kaseng kala shim da kalenti yakhi ka bajai ban shong klan mengor hendela da sarkar kam khin snap ni khin kor ya ka jingjai kaseng kala pun kre da kiwai kalenti ki ba khamting e nang ne shakmat bat ka sarkar ka ben shim ya ka jingkit khli ngi kim tu samla jong ka thamri bhoi ba de punyale ka exam juga diisi nila sah umdum ya ka ba ka sarkar kala Islam ban pemi ka result ya ka ba ya ka exam nila de punyale nadu usnem arjar kuwe jin hadu usnem arjar besar hadu usnem bomenta ngin pat nimsyam palayo ka result ya kumta nakerpat juri ke sarkar bahkan pemi koi no ya kan result juga diisi but na aku bleru ya ka kini giseng halang di blushing ya kan ka cukup kli ban penyat ya kan gram but nakerpat ru ladai don kiwi pat giseng halang kiba pen sa organize ben itu mungkin gijet program nakerpat ya kiwi pat kandidat kiba dep penyale ya kan ka exam baking subha banwan yasnuk tilang bat ngikum bangiru kandidat ki bladap ni tho ya ka exam ke bladap lidon bentah ni kasi nadu bangimi malayeng tak hadu kaneka klimat ba mentah